Khublei ïa phi baroh ki paralok ïa nga, kiba ju peit, kiba ju view ïa ki video ïa nga na ka por sha ka por. Ka jingsngewsih naduh ngi ba dep da dep ong, u wan u wan u klam personal ïa nga, ym jubab de ïa. Hynrei man da dung shi dung ka bru haba dem, ym ban se hap khai, hap ïaleh. Ïa u pynman ïa nga, u klam biang ïa kitei ki kyntien. Nga ïadon waroh phi ïoh beit phi, em uwi utu u bru, Sanju Muru, u kwah u tip wat wei thaw li ait ïa nga ndu. U khana ïa me nong Sanju Muru, lada poi me ha thaw li ait ïa nga, me na poh ka mut u dih u me. Neibhah kam me ndu jait bru nong, man da psiah me ha thaw sum, ym tip me u ong i wan i thaw sum, i wan i pynkhana. Neitei daw na poh ka mut u dih u me, kam u dih u Master Bones. Nei daw, kwah me u tip wei thaw li ait ïa nga phylla bha. Ma kwah me bam ki ait ïa ma. Lada kwah me bam ki ait ïa, ïa ait ïa, ïa song ïa li ïa me, me ki bam. Lada kat wa ïoh ïa u te four lane le. Lada ïoh ïa shi pro shi tenda, lada ïoh ïa 1 kilo 2 kilometer le. Kat wa ïoh ïa le, u ïong i. Neibhah i miet step neite un lai. I ha Nongjngi ka man kate, i ym em kam four lane i. Ma dei wa em kam i, mar ïa pan i mar ïoh i. I em kam i surok, mar ïa pan i mar ïoh surok i. Ju poi Nongjngi hi mi, ïoh hi mi wa miet u bha ka surok Nongjngi. Ma ïoh mi sih surok ma ka shnong Nongjngi. Wa neh swe mi pynmih pyrtuit ïa ka Nongjngi. Who do you think you are? Me tip hi mi, kan hajar ngut ki khynnah ïong ka Nongjngi ku da kamai lak ku da kamai kror na kti ïong ma sñiaw. Me tip hi mi, kan wan hajar ngut ki khynnah Nongjngi ki wa ïoh kreh dei lang ma sñiaw. Lada mi roh ïa ïong ma sñiaw wa ïa ki ïa kreh ïa khon ki kti ïong i. Ïa ïa mi roh i. U ïa roh ïa me. Wa ait ha surok. Ïa me to isu ong me ait me ha surok ne. Me wa man manager ha ki trok. Ki trok chisngi chisngi chimit chimit lai ki. Man da poi miet jingkhan ait me, ait me ha tre tayar trok ha surok. Mut me li ait hapoh khloo wa tieng me ïap me. Neitei daw, te mut me jan nga leh ka me u li ait ha surok ne. Ngam li ait ha surok. Nga em pynkhana ïa ha ïung. Ïoh me tip. Ka dur ko. Lada peit me ïa tu video wa klam ïa bha u thaw surok. Ha, na wa sdang nga da ong ïa phi. Nga mem ïa toh constituency u ma sñiaw. Nga toh constituency ïong nga na Leiraliang constituency. Tang wa, u surok u wa chna u, miet mynstep, i wa lai, i wa u ñiew. Ta wa ïoh wa miet u bha u surok, u dam u ïaroh, te ïaroh ïa u tang surok sñiawsih ni. Sanjay Muru, dang em bru beit wa sñiang kam me hapoh pyrthai. Duni bor wa kwah wa ram i viral shapoh media, dem i te pynmih pyrtuit me nga. Ngam ju attack personal ïa ki bru. Ki bru beit wa sdang chwa ïa nga dem te te duk u jubab. Sanjay Muru, dang em sñiang beit kam me ha pyrthai phi ïa. Ïoh me u tip, u ma sñiaw bha Langdhar, toh u Deputy Chief Minister ïong ka state ïong i waroh kawi. Ym toh du ka constituency ïong o wa ïew pyn em kam o. I le, lada em kam i, wan i wan i wa em kam i, i ïew lai li nam li ot ho. Lada o sñiaw bha u, ïew ïarap i. U khana ïa me. La ka dei te beiñ me nga u ïaroh ïa u ma sñiaw. Peit ïoh pynïoh ïa me ka proof. Ïoh me tip ine 6 lak ïoh work order ïa u ma sñiaw. Ïoh pynmiat pynbha ïa ka madan ïong ka RCLP school ïong i heini ha chnong Lumstong ïong i ïoh me tip. Peit heini ïoh ïoh me kane ka proof. Wa ïoh ïa kane ka work order 6 lak tyngka na kti ïong u ma sñiaw. Ne ka sngi 30 tarik ïong u bnai July ïong u snem 2026. U nongïalam uba sheptieng ïa U Blei, baroh baroh ngi thrang. Katu ku pynïoh ïa me, ïoh me tip, wa ïoh ine. Ki wa ïoh i mynchwa ka than, tang dei ñiaw la ym ïa de ïoh me tip. Te me mut me, kam ïa u ma sñiaw, u ïarap ïa waroh ki chnong ki thaw ki wa hap hapoh ka state ïong i, tu dam u ïaroh. Me ïa sang man me, wa dup me atnut, du kat wa ïaroh ïa u ma sñiaw. Ini wi mut u ong ïa phi, ki paralok, ki wa peit ïa ki video ïong nga, ki wa kwah u comment pynsih ïa ki video ïong nga, da ki kyntien ki um chong aiñ chong nia. Kitu ki paralok, ki wa kwah u viral jubor hapoh social media. Kam wa kwah u Sanjay Muru, kitu ki paralok ki wa dang duna ki followers, ki wa dang duna ki likes, ki wa dang duna ki comments, ki wa dang duna ki wa share ïa ki video ïong phi. Klam video phi nei bynta ïong nga, pynmih phi pyrtuit mon lang niang, da beiñ te kynnoh phi nga. Lada tip lym tip phi u klam, tang wa mih i kyntien beiñ kyntien kynnoh phi nga. Dep ni te te share phi ka video ïong phi, cha ki paidbah. Ïoh phi ïoh, hapoh shi kynta, da ïoh ma phi u viral ka video ïong phi. Dep ni te ki like le u ïoh phi, da ki hajar ngut, ki comments le u ïoh phi, da ki hajar ngut. Dep ni te ki wa share le u ïoh phi, da ki spah ngut ki nong share ïa kata ka video ïong phi. Kini ki paidbah nong, lada bin phi tang u klam u pynmih i pyrtuit ïong nga, lada bin phi tang u beiñ nga. Lada klam phi 100% i um toh le. Lada klam phi 100% i wa lait suda le. Lada klam phi 100%, lada klam phi 100% i ktien i um rap nalor i um rap duh le. Tang wa pynmih phi pyrtuit ïong nga. Kani ka paidbah, kam ni ne ba ïa lait ka ïa phi. Ka comments ym ïa de phi tang ñiaw le. I'm sorry to say this, but that's the truth. Neitei daw, ong ïa phi. U wan u wan u kwah bun followers, u wan u wan u kwah bun like, u wan u wan u kwah bun ki nong comments. Man da klam phi, pynmih i pyrtuit ïong nga, ta beiñ nga. Tang wa, Hashwa ba beiñ phi hap pyrkhat bha phi. Lada beiñ phi nga shuh palat vote, te hap man lypa phi ki bru kur ben ka snieh doh yong phi. Neibhah manda beiñ phi nga shuh palat vote, daw jubab ba phi. Te manda jubab ba phi, wa tieng ym neh sarom de phi tang uñ u lai cha luti cha syngkien cha surok. Wa tieng ym tip de phi ba mudi, wa tieng ym ïoh thiah ïoh dem de phi. Te ni te daw pyrkhat dei miet ne, hashwa u leh phi won i won. Khatduh wa u ong ïa phi ki paralok pra, dei u burom kyrpad ïa phi. Sngewbha ham peit ki video. Ham peit ki video, ham comments ki video. Ngam em phah phi, wei mem kwah u peit phi ki video, mem kwah u comments phi ki video. Te sngewbha ham peit ki, ham comments ki video yong nga. Te phi nong paralok pra, ni daw ong ïa phi, ham peit ki video, ham comments ki video na. Kat dang peit phi ki video, kat te dang heh ka view. Kat dang comments phi ki video, kat te dang heh jingïoh. Te ni te daw, kat dang bin phi peit, kat dang comments phi, kat te dang sngewbha ïa. Ni te daw ong ïa phi, ham peit ki video, ham comments ki video. Neibhah ma comments phi nga kat u comments, ma tim phi nga kat u tim, ma comments si comments sang phi nga kat u comments phi le. Nga daw klam mo ïa jingskhiat, ïa ki kam u bha yong ka sorkar NPP, nga daw klam mo, ym da mo.